ngangai kisendan gilatim kipen coach nganong iya pi gani kapor kajing selok ko iya pi mang kapor ngangai nya tang kumusen ranjong jisu ban penkok ngo iya ka ega bawang bala shwa ban pendap ya no riano nga ai shit ai kajing selok nagabanta ki kiu ki khra ya ga ba ki pediang ya ga kajing selok kin yo iya kajing penkoi kajing hikai kajing pen ilenti chak mai ten lemong la tang wa nga kamera me nga to sai pelar ngam kiti le ha tang wa kamera me nga yo sai trau sai kadu yim ye kisendan chi klingi waro lem cha isa ya kajing pen koi daba hachua wo blai wo pyndap wo pipi long di khra kiba an pyndap de ga babha hachua wo trai pyndap de ga babha ukwa ban pen koi gisenran kiwan ya ga ban pyndap de bo pyndap de bo dedam ong jisu ingin diketin chim Jisu kisran kon ko kawai na ai ga kan ba pensia nei nagi khra kibalabo kibam don ba pen nagi ta ken ublei ule ye ga kan ba ka service jongki kedai tang ban sai kejan han rai ka jingyai ne jong ni ka khra haka timing ka jo ublei don ka por bara ka por ka biang tam nang ni ken ublei pendon kam nang ni ken ublei kwa bantong ya ka bahatam ban sam shiga perthei baro ka wei kan long ka jingkia ya ki babon habaki di nang ta ya no gani ka